kumno pilong pi klein pi kemen ne pi sonsi kemen ne sonsi talara pi kemen tap ti jam ya uji subah ko himen ko param minta kasngi kade kasngi buram jang ka jingken di buram ya ka dim pana bakui kane kalang kasngi bajok namar ni baro ngilong ki kristan bangait how jisu ubala job ya ka perte lemba ka jingiap halor ka dim pana tonginang IT ya kane kasngi baro ka we shaka bor jang ka dim pana nginang duai jisu yada sungarianga dakas shin jangas nam jame suma sukher yangi yada yangi pendemai yangi yaro yautrai ko himen ko para hakini gisngi hakini ki por ladang isngap haka social media ladangi snap ya ka suru ble ladangi pe saudang jangi ngiyos ngo bon ke baro kaba pensosi yangi kawai ke liang ujisu keren hangi kawai ke liang ujisu pasiau hangi kawai ke liang ujisu peni ya ka dakashin kaba bon ya ka benda jangi kenambang indup jan bado ka jingkwa jang ka beneng kalong babaro ki kristan kin wan pai shautrai da ka baino ya ka jingim jang ka po ya roy utrai kane ka de ka jingkwa jang ka beneng baro ki buryu kin kala ka bamot ka jingkwa jang ka beneng minda kalong baro ki buryu kilong ki balak krebha nagabenda ka jingrai ka jimbishar jang ublai lada utrai ublai wan ben bishar ki bayim bat ki bayap minda udeban lap yangi baro ngi ki balap pen krebha omde pen kre malumala uji somdon kam ki brio ki ba pen kre malumala uji sudak udakwa baru ki brio ki pen kre bha hakane ka juk ka ba minta yaro yautrai te ko himen ko para ngidiben pelut kampun por hakane ka juk ka ba minta ban pen kre balong ki kun jong uble kane ka long ka jingkwa jong ka baneng henre ka jinge jongi kalong ngimdon kata ka mensiam yaisha bun ki kristan hakane ka jukka ba minda kimdon ki mensiam yaisha bat yaine ka kubur jong ka gospel kalong tolong ki bayaine tolong ki bayaisha tolong ki ba yale ya katama persha ya ubaman larangi peit naka shiti jongu Paulus bakuit kabak khatlai kadwei ter ngi puli kumne sakane pat pitip kajuk kalong kabak kumno la poi minda kaya bapin kendit no nakaba yotia naba minda ka jimpenim yangi ka kamjan ban yakaba ngila pidiyang yaka jingay ka jimpenim yangi ka kamjan ban yakaba ngila pidiyang yaka jingay yaro yautrai ka jimpenim kala kamjan minda banya kaba ngila pediang ka jingay lese minda pela yard bun snap lese pela sanbu snap minda ka tinu bala kong kala jan minda nanda shushu kamit kala nangle kasni kala nangjan
Tongin ya bread no, ya ki kam ka jingdum, bangin ya king atiar da ka jingshai. King atiar ya ka jingshai. Por ban kandit ben trio. Nanda ka tino balay ka ang tongin yard donakor kum mensngi. Da ka jingya hala, bat ka jingbuay tanglang, da ki kamsi, bat ka jingle auria. Da ka jingya kajia, bat ka jingya pihoin. Henry, to pong daw Jesus Christ. But what aili satya yaki jingtrew jongkado. What aili satya yaka jingtrew jongkado. Ko himen ko parang ako abanong yapi kani kalangga kubor kerki ba minda nagabinda jongi. Kapor kerki minda, kakubor kerki minda, kabakabaneng kadangwan ra nagabinda jongi. Namarbalenga ongkum ni. Ladang ipeit yaka science minshis ni shipo tarik September 2000 arpo ISRO ISRO kane kadeka Space Research Center Jangari India bad ka ISRO kalonga ba kongsan hapoka perte baroka we ka kangklain bad kadon sa ka we pat ka jongka perte baroka we kade NASA ka karen syapang ka we ka kulur ka bahe ka pareng yung asteroid apopis ka kerteng jongane ka asteroid kalong apopis kalong ka bahe kat ka we ka cricket stadium kam he banyaka football ground ka size jongka kadang yai saudong jongka perte kumba laipo ar ne palat laipo ar 1000 kilometer jingai na ka perte kadang yai pelung saudong jongka perte baki ong habapoi ar 1000 ar po kindai kadon ka jingma lese kata ka asteroid apopis kansa tinrano yaka perte ladaka jia kumda shibinda nakalai kibriyu baro kinyap shibinda mendangi don kumba henyu kelur ngut kibriyu kabamut kumba arspa ne arspa sanbu klur kibriyu kilaban yap lempa kata ka jing tendra ya kata ka apopis haka perte shaka perte kane kalongga jinglap jongki kidang treshitom ban sautu ya kane ka jingyait pelung jong kane ka asteroid saudong jaga perte bad ki taulat kumno kilaban vengno kata ka direction ya ka kamba ka yaid kidang study baro ka perte kidang ya de jingmut halor kaneka asteroid apopis yaro yautrai kabamut ladaka jia ladaklan tinraru kaneka asteroid kalabandon ka jumai ka bajur namar ka jingsted jangata ka asteroid kalasted palan namar ba ka ya janbat ka perte kalaban pinki ya ka pengi ya keperte namar ngitip lada ka yard stat ya ka kali ha ka surak ngilaban snow ki badon haying hajan ka surak ki snow tu ya ka jingki jong kata ka kaying haba yard kali he denyam de te pilaban modur haba yard ya kum kane ka asteroid ba he halaban long ka ba kumno ha ka perte ya royal try ka scientist ka kren rengkat bad kane ka start science don bun ki jaka kibru ki baduairu ki yokum kane ka kubor lada ngidon kam ban duai jor ka jingis ne junguble ka yaid minda lada ngi pinne donut lada ngi pinna donut lada ngi kerlalong ki ba mutlop
ladangim nge kansa don ke jingjia shirke ha ka perte kawe kalom jumai lemba ke jumai shi benta nalai na ka jimbun buriu kin saduno ngimtip ha kano ka jaka kanjia ngiha banduai jur bau belai nang isne shushu banum jia kumne na marbun zin habadon kum kini ki jimmaham ne mar ka jingduai ublei ulanang izene to ngin shania ha ka jingisne ke jongu belai bad ngi don kam banduai shirhem nangda habanga pule da kawai pat ka report ka bandai na China nge yo I baka China ki bun kam menta ban pinkre kawai ka vaksin ka baklain ban yada ya ki pai jongu na ka kalam ka bakam shirke ka ban sami ka ba mut kane ka covid kam long eye dang don eye ka bakam pala ka ban sajia lada pi pe ka report pila ban yo I ka China kumjuru ka World Health Organization WHO kalap maham ya ka perte baro ba kinam pen kare bhano nagabinta kanu ka kalam ka bakam shirke kaban sa wan terlep ha ka perte biang yaro yautrai hallelujah nangda ka perte bun giri bakalain barispa kidang kilastang ban pen kare halor kane ke jimmaham janga WHO kilastang ban pen kare ya ki ventilator ka ba bun tilling itte bhakine ki por balate khaba mi ya ka covid don bun ki hospital om don ventilator shu ya ki buryu minda ka prate baro ka ve ka bun kam da ka ban pen kare ya ki ventilator khaba wan jia kum ka ta ka jingjia janga kalam bashir ke to ki kilong ke belap kare kaba mod ka kubur baro kabang yusno na keleng kamlong baba kumjuru ladang ipe saudong jongi ngila banyo I kitma kapadeng kawe kari kawe pat kadang yai shai Israel bad Palestine minta kanang priang shushu nangda Russia bad Ukraine kambat kut katma nangda kadon ka USA election jingjir temayo president Trump bad Kamala Harris hadin kane ke election kanjia kumno omdon mano batip kan kala ya ka jinglong jongga partai nangda news ngo ha Manipur kala ki biang ya ke jinge don ki jing bete bomb bad ki ong hana kade ke jingyarap jongi China ki le ki ne baro kabamud kam de ka kubar baba yangi hakari jongiru yaro yautrai balenga keren yakine ki jingjia saudong jompi ban yetu ye kam kerpang yepi naga benta ka jingim mensiam jongi ladangi perkat kam lele yangi ngaku abanong pilomba beach ladapi perkat ngi ngain kanum jia eye pilongi babitam hakane ka perte ladapi perkat ngadon ha ka jingsha sumar baba ha ka perte pilomba beach but dena kata ka daw ko hemmen ko para ngidon kamban penkre mensiam habapi yusno kumgini ki kubor lese pimlaban penkere hakado jompi lese pimlaban penkere banyadaya lade namar wad ladangi buri yalade haka krem bajilliyu ngimla banlaitib haka mat ka jingia baro mangi ngindia baro mangi ngihaben iya ladangi buri shanoru ladangi shong hakano kano ka pakki dulan wa da ka badon bun jait ki jing pin biang pinumla banyada yalade yaro yautrai dina kata ka daw habang isngap kane ka shiti jongu Paulus bakuin ngideben shim kia haka jingim jongi ngideben shim kia haka jingim jongi balengi don kam ban shim kia kane ka kubor namar kane kalong ka jingkot jongu ble yangi ban
kindit benrio. Naka ban yotia stang ban kindit benrio. Buon ki kristan hagane ke juk ka ban minta kidang leayu kidang yotia hakamensiam. Pimju yotia namar pi letre pi bam pi di pi elakai pi lekemen pi les ngoba pimju yotia. Henry hangniu Paulus pakudu kren syapang ke jingyotia mensiam. Ke jingyotia mensiam kap kan penniap ya kamensiam jongi. Ya royau trai? Ya royau trai. Tinaga taka dau ko kun samla shinrang bat kinde ko longomi longopa ko kinna bayid baro ngidon kamban pendimaya ka jingim jongi. Kabayade bat kini ki jingjia ngilaban labun ki jimbatai naka gospel. Ladangi paisha ka gospel jongo Matthews kaba arpo sao. Mo gospel jongo Matthews kaba arpo sao ngilaban yusngo ka jingmaham jongo Jesu syapang ka por kadu. Habakut ka perte. Jesu kran syapang ka jingwan ba ar jongo. Badu Jesu ang syua ka jingwan ba ar jongo pinyo I kine ki dakishin. Peit na ka dekot kaba hin sau ter arpo sau ter arpo sau ter uji sula jubab to kisi kusiar bhayo yodon batok yepi bun gibryo kinwan haka kerteng jonga da kabaong day mga ukris bat kin shukor bun ngut pinyos ngo syapang gituma baki hamas saya jong gituma henry wat yas ngodik kine kie kide benjia henry ombat de kabakut kawe kari kanyale ya kawe pa bat kawe kahima kanhiartuma ya kawepa yendon kinem seniu bat ke jumai kileng saudo kine baro kilong kum ki jingsu kun ke badang stang kabamot kine kie ke baro ki bajia kilong kum ka daka shin jang ka jingstang kane kalong ka daka shin jang ka jingstang jang kie bansa wanjia haka jingim jangi ya royau trai tinaga taga daw ko himmen ko para habang ikran syapang ka jingwan utrai kae ka bang ide banle kine ki dakishin baro ki bang yoi ngide ban shimkia ngide ban nong ngan pen kreno ngan pen kremen siam ngan pen sange ya ka jingwa dia ka rompong jong ka perte bon di kon samla Jonggene ka juk kimpat ngo kiabha ha ka mensiam jongki kimshim kiabha ha ka jingim mensiam jongki namar ka rompong jong ka perte ka kamatla ya bun ngut ki kon samla jonggene ka juk namar unong du unwan kendit kinsan unong du hang ne udong ujisu uban sawan ban bishar ya ki bayim bat ki bayap ya royau trai hallelujah Hallelujah. Nangda ka tinubelay ka ang syusyu kiburyo kin kem yapi kin aiti ban pensyito but kin sa penyap yapi ki jait ban ribaro kin isi yapi namar jang kandon ka jingyak kay jia hapadeng kiburyo jingyak ka jia kadang jia jingya umsnang kala shirkei bha minda ki brio kisi ya ki kristan minda bun ki brio ki betong ban peniap ya ki kristan minda ban lebe ni ki kristan minda ki tau ya ki ain persha ya ki kristan minda ba don bun giri ki ba persha ya ka jingi kai jongu jisu don bun giri ki kangla ya ki kristan ban hikaya ka gospel kabamot ka jingisi kalastang ban mi ha bon ki jaka kalastang ban pa bon ki jaka persyai ki kristan ka
Kaya kabakren ha ka gospel kalas tang ban urlong saudong jongi. Yaro yaw try. Hallelujah. Nangda shipo bungut kin len yala ka niyam. Bungut kin len yala ka niyam. Bungut kibriyo kin len ya ka niyam. Kin len ya ka jinge. Minda ladangi pe saudong jongi. Kidon buon ki beryu ki len ya kan niam. Buon ki kon kristan ki len ya kan niam. Buon ki kristan ki kon samla ki len ya kan niam. Kabayade ba ki samla jongi don buon ki baong kam lele yanga ladanga bud yano. Compare yanga. Hakaba ki le kum kini ki kam ki len ya kan niam. Yaro yaw try. Ngalawan na ka South Africa. Lai tayo ngaladon ka South Africa. South Africa kalongari kabakam rispa kabayanu jor bad baoro kiri saudong jongka African continent. Kidon bun jait kibriyu kiba shongsa hakata-katain. Don kibriyu kiba kamyong Kiyong negro, don ki ba padengdo, ha padeng negro bat ki bali, bat kumjuru don ki ba ngiyong pareng ki bali. Lai jat ki beryo ki shongsa ha padeng chongki. Te nagata ka daw ni don kam ban sautu kahe ka badang jahang do ngalayo lad ban yalap ha kumbasan hindriu tili ki parish bat yalap ro ban perlong ya ka jingduoy pinkoi nagabenda chongki. Don buon ki beryu kila tur ban ngap ya ke tinu trai. Don buon ki beryu kila yomad ya ke jingta jongu Jisu. What haba ki father ki ong kinman dunang wood. Kila wan buon wood ha ka ba pelungo ya kiru. Namahal kadon hapi ya ke jingtrang ban ngap ya ke tinu trai. Henry haba ngapet kaya ka bangalayo kibala wan shimenda hakon kini ki jingduai bat ki jingduai penkoi bat ki jingikai kaktino balek kelong kitmen suda kiba sapu sanpo shane habang apet omdon ki samla kiba wan ban ngap ya kaktino trai ngalalay sandili ki parish menyalap nalor ka mas ka bangala ai Wat habanga ay mas kiwepat ki parish ru ngayoyi tangis timmen suda kiwan timmen suda ki samla ngala kerli siapa ki samla ki ong ki samla jong ki Afrika kamda me ha South Africa hadin baki layo ya ka sakramen jimpen scam kim juan pai shu shai mane ki yard linti la jong Kilate bat ki samla jongi. Lada lap mano ke baki eat ki shong bat ki. Kim juan pa isu shai mane. Bun sin ki ino ya ka jingate. Kumpangi pule ka ne. Ka katino balay ka ang. Bun ngot kin len ya ka niyam. Minta bun ngot ki kon samla kin len ya ka niyam. Yaro yaw try. Balada ki father ki persyang ban keren bat ki kim treshu ban ngap yaki. Kim treshu ban pediang yaki haying jong kiru. Ki kendait yaki. Kinum ay lahat yano ban sneng yaki. Lada ki kimi ki pa ki persyang ban sneng yaki ki kon samla kim ngap shu yaki. Lada ki sneng palat ki mina naying ki leit laka jong galinti. Kane kade ka jinglong jong buon ki beryu, buon ki banget, jong ki ri baper. Kim ju kain kordor hadu kata ya ka jinge. Kim ju kain kordor hadu kata ya ka niam. Lait no ya ki bat temen. Larangi peit mindakas ngirung ilaban yo ikambun ki temen. Kabamod suki pasuki haka rikasi hil seru ngistang ban bit ya ka jinglong jong ki fareng kabayade bat ka jinget ngilas tang ban bit ya ka jinglong jong ki nongwe
jongi fareng namar ngi don ka jimmelin ban kit lut ya ki jinglong jongi fareng haka korka burom jongi haka jain ki neb jongi ya ka rukam bangi pong ya ka rukam bangi snayeng ya ka rukam bangi bam nadong shadong ngi but tineng ya ki pareng minta tang kawai ka dona minta tang ya ka rukam bangi im haka niam hadu minta don bon ki kun samla ki bayid ya ka niam ki bakin mau ya jisu ki bayid ya ka sakramen suki pasuki ngin sestang ben yo i ya ki kun samla jongi ki nemburom shu ya jisu ya ro ya utrai ya ro ya utrai haleluya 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 ko himmen ko para ladangim shimkhia ya ka jingim jongi kadon ka jingma yangi nagata ka daw hagini gisni lese don bona preng jombe pila yo pule ya ka kubor naga benta ka lang mingi kabami na umroy naga benta kikun baro jong ka tain nagata ka kubor kabami kaya ka ba ujisu kren lemba jong kita kikun samla jing snur kalong baki kun samla jong kene ka juk ka ba menta ki im klem akor bon ki kun samla jongi ki im klem akor bon ki kun samla jongi kim don shisha ka akor wat ke rukam baki pong jai barhakata ka kubur jisu us ngausi badu ong bon ki kun samla ki pong jai ban penia ka do jongi Omde mangi ki karanu jisu ong buun ki kon samla ki pong jain ban le ayu ban peni ya ka dojong ki haki beriyu bar hakata ka kubor ka bawan jisu ong buun ki kimi ki pa jongi kim ju pin be ti ki kon samla jongi kim nushu ban sneng ki kon samla jongi baru jisu ong ka kimi ki pa ki de ban kit kli ialah ki kamaram jongi ban pen ba shu shu ya ka longing longsen ya ro ya utrai haleluya kadno ngot ki kimi ki pa ha kene ke juk ka ba menda ki shimkia hadu kata halor ka jingim mensiam jongi kon samla jombi halor ki kon jombi kadno ngot ki kimi ki pa kim nushu ban pin be ti ki kon jombi hala ka jongi ingasem kadno ngot ki kimi ki pa ha kene ka juk ka ba menda ki im ya ka jingim ka ba pojai palat yala ki kon kadno ngot ki kimi ki pa ki ai nuksa basinyo ya ki kon kadno ngot ki kimi ki pa ki len ya ka niam kakatino balay ka ang haki por kabakado bongot kinlen ya kaniam bon gibriyo kinlen ya kaniam namar ka jingbon kam janga parte kistang banisino ya jisu kistang banisino ya ka jingim badu kris bon gibriyo hakane ka jukaba minda kim tresyo banyay haka jingshayu Kris. Upawalas pakuduang tokus yaharba im haka jingshayu Kris. Kikun jangi kiinaw Kris nakadaw jang kapule kaputi minda. Kikun jangi kiinaw yaw Jisu nakadaw jang ka jingyalakay. Jingya lakai babonjai kikon jangi kino yaw Jisu nagabinda ka rompong jang ka porte kikon jangi kino ya ka jingshai jang Kris nagabinda ka jingdom jang ka porte kikimi ki pa jangi kikam yaro ya kikon haba ki job ha ka jingdom jang ka porte banya ka ba ki job ha ka jingshai jang Kris buon ki kimay ka pa kisnaw sarang banyoy ki konjangi ki job ha ka jingyalakay parte banya ka jingido Kris kadenyom de yes or no Koy
Buon ki kimi ki pa kis ngau komen lada ki kon jong ki job ha ka jingale jong ka parte. Omdon ki kimi ki pa ki aro ki penslori ki kon lese banyajan badu kris minda. Buon ngor ki kimi ki pa ki kershani ki kon banle tuition wad hakas ngi utrairo. लड़ा की पिन बबिया का मास बा कोई कम ले ले यकी लड़ा की यो प्रापो परसेंटेज मार्क कि को अपन यो एडमिशन हाकी स्कूल हाकी कॉलेज बाबा हेनरे किम को सुलाय किंडिया तरो बाकी कौन जंगी कि दे बन यो एडमिशन हाकमा तु जीसो Katnongo ki kimi ki pa ki perkat bai kon janga ki de man your admission happening. How many parents want their children to get admission in heaven? Katnongo kimi ki pa ki kwa ki kon jambi kin your admission ha ka jakaba bhatam piale palad ban your admission ha ki college babha ha ki school babha denembe yes or no enre pim kusalai baki kon jambi kide ban your admission ha ka jakaba bhatam yes or no. Hoid ne em ke jingyale jombi baharo kate mindape khatba nang he ki kon kim treshu banleit mas kim treshu banleit jingduai ki salia banduai henre ki kemen banela kai baroshi janmid ne baroshi sngi kadenium de de pilapinyo admission hangno ki kon jombi kaktin uble ka kranchai ka dar kansa don ka jinglen niam nangda kaktin uble ka ongshushu kin mi bon ngot kin len ya ka niam kin yashat kala but ki ya isi paramaki minda bon ki ingasem किया डॉम किया बितार कहे का डाव कि मर्जन मरपा किया कजिया कि हिम्मन की परा किया कजिया ये कि परा किन्ना किया कजिया हाल और कहे हाल और कस्पा हाल और कबुरम जंग परते kadnongod na prenjom bi piya kajia na kabinda ukris kajingyak kajia babatam kabang ide bandon kalong kajingyak kini ya ukris pide bandon ka mensiam banyakini nagabinda ukris henre minda ngiyakini nagabinda ayu ngiyakini nagabinda ayu ngiyakini nagabinda kaspa jongga perte ngiyakini nagabinda ka rompong jongga perte ngiyakini nagabinda ka jingsna ba jongga perte ngiyakini nagabinda ki samla कि कौन समला किया कनी नगबिंदा का समला जुंगी वही वही पाद ओम डे नगबिंदा ukris ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai ko himmen ko para kalajan ko por bangin sange ya kum kene ke jingyak kini bar kum kene ke jingyak kajia nangda pong da ukris pong da ka jing shai jong ukris ladang imtre ben pong da ukris kine ki jing ya kini ya ka jing trang jombi ya ka jing sno ba jong ka parte baro kan kutno nang da pin yang hakama tu nong bishar da ka bas ngo kot lad ngi ha ban pen kare ya kamen siam jongi menda Gidon kamban hino ya ka rompong jangga parte ka jingit tanad ya ka rompong jangga parte kamari te soti kadang maham yangi
ba kan sedon ke jingdum kan sedon ke jingya le ka bajur ha ka perte pinkre ya ladai kini baro kilang ki kubor na keleng menda ngingim pat kindit benriu hado menda uji sudah maham lese kan sepoi kapor ngin sayomad ya ka jinglang ka bakam shirkhe ban ya ka por jang ka covid kapor ka bakam shirkhe ka badangwan ngam keren ya kene baro ban pending ya pi ngak keren ya kene baro kenamba pindup kindit benriu but pindup stang ban jan badu kris pin stang ban pendim mga ya kamen siam jampi don ka kubor ka bau jisuang ong ye ki beryu bantur sha ka mas makku bakuin ladalong man kas ngiminda namar la shai kinam babe haba kanglad biang minda pi sotu haba nga ong kanglad namar ngila yomat kanglad te jisuang ong ye ki beryu ban kendit benryu na ka jingyo tiang ajongki bantur ladalong man kas ni hamal kis ni poya ban pediang ya wuha ka yukrish bakui kenamba pinomba be haba wanjia kata ka jingjia jangka jingkang la ka lockdown such a scene kenre bun ki buryu kis ngokumen lada lockdown ne omdon lockdown namar nagabenda ki be jaitu lockdown ne klamdon lockdown bro kilong kaju denium de nagabinda ki jaitu kalam kaju ki kam kemen penban enre uji suong ngidon kam van pen kare ya ka jingim jangi menda ya roya utrai hallelujah hallelujah kabakadwe arpo sau kadwe ka ongkom ni kin mi bon kin nongya tulpa lamler but kin syukur bonmot hadu kata kan jille ka jingsiniyo baka jingi jong bon gibriyo kin kan peja jingi jong bon gibriyo kan peja minda jingi jong bon gibriyo jong kane ka juk minda kala peja jingi jong bon ngot ki kon kristan kala peja jingi jong bon ngot ki longpa kala peja minda buon ngot ki longpa kilong ki ba pinda biya ka rukam denem de kilong ki ba pinda biya ka rukam duna ba ki longpa ki wan kum kane ka program namar kims no poida ye kims no mento ye ban le shong baro shisni ban snap ya ka tin obale te namar ka ta ka daw ngala ong habang ala late mawe hagini ki por bon ki jakang oi ayu kimi kindit kinsan kimi ayu minda hakane ka tain jongi pung doka denem de nagabinda jongno kini ki pung doka nagabinda ki longgopa minda nga duai mangas ni jisu ahai lahad yanga basis ngan late yalap no hajan pung doka kenambangan yo baharo ke longku pahando ngaduai piru pi duai jisu plila diangi ban late namar kata kalanga jaka ki longku pa ki shongkop dada yalap nang do kin ngap baro denem de ne kumno to pide ben duai nagabinda jonga bat ka kinhon jongi sisnging in your late shaki pung doka larapi wana shilong pioi minta ki briu kilate yaki pung doka bahe hamdo ha kinshi baro denem de bahe ba bun ki briu kisang kakan kalalang suki kung korin minta so duniem kane kade omde tangga to kane kade ki lindi ai jonga ngamjule shave te ngamtip kawe pat ka jaka kalong kumno ngatarai ka juhi te kayimane kamlong ka bakordor nagabenda bon ngot ki brio henre pungdo ka kalong ka bakordor bon ki nongya tulupa lamler
kemi keleng hake ni kisngi lada pe pule haka kot ko bor ne kano ka TV ne kano ka social media pius ngo shapang ka uwe ubrio ubakerteng Apollo Cuboloi uni ude u pastor na Philippines udon kumba Hindri po lakngot ki brio nongbur jongu. Hindri po lakngot ki brio kilong ki nongbur jongu. Ula seng kawe ka balang ka ba kerteng kingdom nation. Ba ula penbana yala de ba ulong ukun ubale. Ula ong ngalong appointed son of God. Mano Apollo Cuboloi na Philippines. Ulalong ubaris papalat. Haki convention jongu kitur daki lakngur ki beriu. Ulate yaki yang bahe. Minda ka sarkar jangga Philippines kala kemyawu. Lakinoyawu bad ulale bun ki kam auria haka kerteng jongu jisu ula keren komno ulong ukun uble what ya u president jongka ri jongki ulalong paralo u president jongka ri u shait les ngap ya u haba u leit yalap kano ka jaka minta enda ula yino ka kam president haba wandau ka waipat ka party kila wat binia ya ka jingim jongune Apollo Cuboloi bat kila lap une uburi basni utam ulalong unongnya tulupa lamler katinu bale ka ang kin mi born ngut kinongnya tulupa balamler kibakren ha katinu bale Hendra kishet kalabon ki beriu, bad ki yakini yakapisa jongki, bad kinlong ki barispa, ban lebe ni ki beriu, bad hana uni uberiu leben bon ki kinde, uni ulang pastor ba paunam tam, uladon hindri po langut ki nombud, minta udon hangno haka patok, ude manu. Unongnya tulupa balamler. Yaka balak kadau hakak tinu bale kastang ban urlong minda ko himmen ko para. Kadaka shin kabang yoi saudang jongi kapensi sha kajingwan jisu kalajan. Yaro yautrai. Hallelujah. Tekai kabang ideben leha ka jingim jongi habang yusno kum gane ka kubor ngideben kindit ben riuno ngideben kala kabamor kaktino bale ka ong ha ka gospel jongo Matthews arpusan ive terter hadu kadwe ka kren shapang shipongot ki teisoti sangut ki babij but sangut ki bastard ki bastard ki lekumno ki baro shipongot ki kamilendi yau nonglet kurim ki wat ki ap nagabindaw nonglet kurim ngirong ilong kum kita ki shipongot ki teisoti don ki teisoti bah chong hang ni kilom babitam Don bon ki Kristan kilom babi tam minda. Kilom kum kita ki teisoti baong hanang ilawan. Hanang idon hangne. Hanang idang apya ukris. Henre klem pinkare. Bon ki Kristan hakene ke jukaba minda. Kilom ki Kristan klembat pinkare kindia turo. Yaro yautrai. Hallelujah. Ngaku aban kenli api hadu katno pikir pila penkare
pilong kam ye per na kiwe le se don ki ba wan chane min da kas ngi tang ban duai pen koi tiapi toki ba wan duai pen koi kimbat krek ki snow horn lada ki koi ha ka met jongi danium de kim le lada ka men siam jongi kala jaru danium de nikum no kilawan tang na kabindayu jingko jingkia met don ruki ba wanda ka jingtrang ban ngap ya ka tinu trai ban pendima ya ka jingim jongi don ki ba wanda ka batrang ban pinba shushu ya ka jingim men siam jongi ka ba mut don ki 63 ba bij hangne don ki 63 ba start hangne haba ki 63 ki ba start ki wan kile kumno kira barabor ya ka umbeniang ha ka jingdiang extra mile kikoloi ban shashitom kikoloi ban treshitom bat kilong ki bala kreba rabor kilong ki ba koloi ban pinriu bale yalade jisuong tang ki ba koloi ban pinkare nagabinda ka jingwanu nong leit kurim kinyo rong bado ban shong bam bado ha ka kitab jimpen pau lai arpo ngipule hakami ngayang hakamat ka jingkang jampi ban ngatit uno upliya ka nganrong rengkat bado ban ngan shong bam bado unong leit kurim ula janwan unong leit kurim jongi ula janwan pingait ne kalam ngait pingait ne amekane unong leit kurim ula janwan ong jan baro rakakti kamon jambi ong laisin pingait ne amekane ujisu udang wan koloi lada ujisu wan koloi minda pidon haka jinglong ayu hato pidon haka jinglong jongi 63 ba start ne pidon haka jinglong jongi 63 ba beach pidon haka liang jong no 63 ba beach ne 63 ba start hato pilong kreba robor ko himmen ko para omdon por bapalat yang imenda ladau jisuan minda hato pilong balakre ladau jisuan lasai hato pilong balakre ladau jisuan hadin shisnem hato pilong balakre hadu katno pilakre hadu katno pilakre nagabenda ka jingwan utray hallelujah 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 ko himmen ko para wat nom taray pinsa yimslem hagane ka pertay ne dandon hapneng jambi ba perkam nganom yap sho pisno kumno yalade hato pin yap ne kalam yap paisha ki himmen ke para ai kuble ong piru pin sayap kawe kasngi paisha ki himmen ke para baro paisha ki himmen ke para ai kuble ong piru pin sayap kawe kasngi ong baro ong baro piru pin sayap kawe kasngi ong baro pedia ki parlog jompi ong enai pedia nga pedia ki parlog ai kuble ong pedia ke kemajong ki ong piru pin sayap kawe kasngi ong
Ong sa sin. Yaroyaw try. Yaroyaw try. Hallelujah. Pinyap niyem. Pinyap. Don mano balait na kajingyap. Henry, hadukat no pilakre. Ha kakitabo Deuteronomy arpo kindai katpra terter kakatino bale kapinshai shushu yangi ha kaba kod veringi way ban shimkia ya kajingim jongi katpra terter Deuteronomy arpo kindai katpra terter. Hey, you don't napadeng jambi us shinrang ne kakande, ne ka yingasem, ne ka jait kakanja, naba, la kindriang ka donod ninda kasni, na utray ubale jongi, ban late mane, sa yakibale jongi to ki jait benriyu. You don't napadeng jambi, ukenja tid, uba seda uso, uba don bi, bad uba katang, uba habau yusno yaktin jonken ke jutang kabadasmai upen millennialade hapo donod da kabaong nganom lele wat langa yai penne dosni halaka donod bun ke beriu hakene ke jukaba menda ki ongkumne nganom lele walang ayat penne dosni hala kadonod bon ke beryo ki perkat nganom lele yaro yautrai yaro yautrai yaro yautrai yaro yautrai ko himmen ko para kaktinu bale kaang kane kansar linnapang Laji larkyang kumju kane kansar linnapang laji larkyang kumju yaki klempere ye hakajingi mensiyam jongi kilong kristan malumala teisati babitam bampoy da ye hakajingim jongi pilakwa Banlong kum kini ki jait kristan haba kapor kalajan kod haba ujisu pasiyaw hangi way pay way kan kutno ya kapor jong ka jingisene lese hapadeng arsnem nangda ka jimbi tars la jong ubale kan stang ha kaperte Ubalay un shabi ang ya ubamen ban sinshar ya kaperte ban tinju ya kibangit na kibangit shisin ubalay usange ya kajingisene kan long kapor jong kajing sinshar jong kajimbitar sla jong ubalay un shay ya ubamen ban pau ya kabor jongu hakama jongi hakata kapor tang mangi ki badon ka jingi bashir hem hapo jongi tang mangi ki bapin kalan ya ka jinge jongi ngilaban yang scam hakamat kum kita ki jing tunju ha dukat no pila pen kare ya ka jingim ka jombi pila pen kare pila kloy ben pen kare pi kloy ben pen kare ni pinang ong nang slem nang biang kapor pin ong kumno wad num pen slem ko himmen ko para wad num pen slem banwan pai shau trai wad num pen slem ban pen pe dia ka jingim jombi ngakwa banong shikendin shakiburiu babutang shibutang ban pen pe ya ka sakramen jingkan diu kurim ngakwa banong yapi
Hapo ni usnem pendap no. Hapo ni usnem pendap no. Ya baro ki binda sateng hakajingim jambi. Wadnum pen slam. Hapo ni usnem pendap no. Wadnum buteng. Wadnum wad bun gidaw. Wadnum bubun gidaw. Hakamat kajinggot kajangobleban kala kabamod. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Lada pishem pilap. Haking gasem jambi don bon gikinrum kinram. Dem kosiyo. Minshuang alaang. Tidno yakashilya jangka jingduai. Dem kosiyo baroshing shisem. Perlu dia kapor hakamat kaduan kadupa jampi. Babaro shing shisem. Kinwan paino syawutrai. Ngimpat don por. Ngimpat don por. Ladapi hang dangsa bun por om don. Bar kidaki shinjang ka parte. Kakot kaweringi. Tang sakawe kapong une ubalayap halor kadembana udang wan biang kibela penkre ha kinom ting kibam penkre kinting barol jingim kamindoi piting pide ban lambaslur ban shimya ka jingrai ban pai shautrai yaroi utrai Yaro yautrai. Hallelujah. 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 Sirak arpo hinyo shipo. Using utap ya kamrad kapapat katap ya kebale kambamen using utap ya kamrad kapapat katap ya kebale kambamen kum using uba atap ya kamrad kapap kabangile kaaptap ban pensin yushushu yangi kipap kibangile kipap ngiburi nakipap kibangim tre ban kela kabamod kan sawan kapor kumusing uba aptap ya kamrad banjia halo jangi Ngiha ban bratili aladeha kama tu Jisu ban kela kabamut ban pai syautrai ban pendimai biang ya kajingim jambi ko himmen ko para kindit ben rio pi ki bayim ha kapop kela kabamut tu syaki senduk plapop wadnum pen slam tolong bala pen kre barabot Imbara borha ka jingaye jangutrai wad namong ngaladu jingkermen ngamdon jingkermen show wad namong ngalong nampop shirke ngamlaban lailo show kasendu plapop kalong gajaka kabapen ko diapi kasendu plapop kalong gajaka kabapen di mayapi wad nam penjingai na kasendu plapop Wadnang pinjingay alade na kasakramen ko Kristan bayid baro wan pai biang syaw Jisu balanggat telong jangga jingid balanggat telong jangga jingis ini balanggat telong jangga jingaye na kabinda jangi ladangi penselem kaaptap yangi ya ka jingjot kum using ubaap ya kamrad ladangi penselem ban penbet ya ka jingim jangi namar ka pap jangi namar ki pap jangi udusman unsa pinjot unsa
tar ya ka met ka par jangi un sa pensinio ka jingem jangi henre ladangi wan pai shau jisu ngin sarung ha ka jingya da ka jongu ya ro ya utrai ya ro ya utrai hallelujah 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 ko himmen ko para pidon kam ban kendit bendriu ha ka kitab Kohelet kabakadar kat lai bat kat sau utrai Ukren kane kaketin penkut yandala yasno baro toting burom ya ubale batareke yaki hukum jangu kane kalong ka kamaram baro kawe jangu brio namar uble un setian bishar ya kawe pakawe ka jingle uble un setian bishar kawe pakawe ka jingle wat kabariru la kababane kabasiniyu yaro ya utrai wat namburi ya ki jingle jombi wat namburi hata pop jombi buri alade hau jisu balong ke jingshai jonga parte buri alade hau jisu pong alade hau jisu wat numpong da yalade da kapop da kabojong ka jingdom omdon borshu ka jingshai kadangwan kakamat ka jingshai lapau tinriang pau tingshine pau tingren yaki pop jongi baro ladapi buri minda lashai pimlaban buri shu minda pilawan buriya ki pop jongi namar bun ki daw jonga jingim jambi lese minda pilawan buriya ki pop jambi na ka jingkar shan jonga parte baklain henre kin mau pimlaban buriya ka pop jambi hakama tuta ubating shine hakamatuta ubalong ka jingshai jonga parte sakat no por pan pinburia ka pop jambi hakamat ka jingdum lada pialong paralog bat ka jingdum to ken mau ko himmen ko para yapiru bayalam hakamat ka jingshai hangda pin sa larain to kirkino Pinkerkino banwan pai baro shing shisem sangeno yaka jingwa janga rompong janga parte ngimdon porsyo kalang kadang lingkod ya kapor kalajan kod ya kapor lada pimtre ban kala kabamor ngimdon eye banong light no yaka jimbishar kaddu jongo bale ko himmen ko para ngatip buna preng jompi pim snau tenat namar pim kwaban kela kabamut pikwaban em snau ba ha ka pop jompi henry ngi haban ong yakane nagabenta tangkito ki batrang yaka jingedu kris tangkito ki ba im yaka jingim ka bakoi lada piru pikwa banwan shakane ka jinglong kuit shimya ka rai minta kasngi hakane kasngi habangi ken mau ya ka jingjob jongu jisu halor ka dembana rai mapi lada pi rai minta kasngi lada pi rai banwan pai shautrai lada pi rai ban pendimai ya ka jingim jambi pin salaban Kate ya wuso jong ka jingjob ha ka jingim namaru kinra jongi ulang ubadap da ka jingesne yangi iway pa iway kabrip ya laki kamajambi duwai ba pindup yo kane ka jingaye ban pai shautrai penimbiang ya ka mensiam jambi shim ya ka jingrai minta kasngi ha ka bas ngautu ko jisu ngan wan pai no ngas ngautu ngadon bun jai ki jingdu na ha ka jingim jonga ngas ngautu ngalong nompop
Henry ngadon ka jingker men khame Jisu ngan shimno ya ka jingarai min takas ngi haba me kot me verianga ban kala ka bamot nga koloi ban playa ka pop nga koloi ban pen be dia ka jingim jonga kanamba ngandup long ka jome ba mellong ka jonga enyaro yau Chris